Prolog sa simpat ngai kublai biang pi ha ka kerteng ka pateng tam ka jong try jung Jesus Christ. De mentang prolog akwa ban wan ban batai pi shapang wei ujak dawai uba pi pila ban pendon kam. De sngap ha ya sha bat nga spor apor ya kenika jing hikai ka jong ya pi. De kitu kiba pediang kitu kiba shim kin yo ka jing kajing nang jing start nang ta chong pi but kitu ki bom pediang ngim la le ai je menta prolong ya ka ai ka bang ngatip halade ngan patai lot pi jaj ki dawai ki ba paper nang ta jing stom handrei menta ngan patai pi chapang uni u kadaj pi hang ne u kadaj ki bobon phau kadaj udon ben shathan riwar ki bon ki shathan bohoi ru ki bon shanu ru ukadaj udan be de hashwa bangan sa batai phi somba ban sha skor ngat banga bada sa phone ru yang hakanu por la fi kwa ban pha smar hanga ru ki jaj jing pang ba ru khaj na sumar de na pantau ni ukadaj kidon kitu ki ba stom haki khmat sukhaino kidon kiba stom haki khmat kidon kiba mi khnyang haki khmat ki jong phi namar une ukadai utrekam bitang shphang ki khmat une uso pleng khmat ubadon ha ni bo yong mo lani kani ka bali ane po khmat jong phi yo khnyang lani phi la ban yo tenru kinu ki ja balong khnyang lani kinu ki ba pio tenru hakini ki ding ki sej lani kinu ki bala long la mong ha uni so pleng khmat mo ni ong de pi pendot kam da uni u da wai khasi u bap pakatam uni ude u kadaj de le kumne nak menta uni kadaj pim don kam ban le da kinu ki ni ki shpang uni kadaj nre pila ban shim tang ya uni u jong uni kadaj namarnga ngam la marwe menta ban pen i bane ban ai praktikal nok ta chong phi nre phi dai ban song thu pan pila ban shim yo uni kadaj pin phot bit nang ni na po nom ni bolung ya din nang ta phi krwaj yo ne pai krwaj yo ne kumtu krwaj yo ne kumtu hadin bla mi kani ka jong ni kadaj penjau ha ka ya ka jong ni kadaj penjau no ha ka shamoj mo hadin bla de penjau ya kani ka ha ka shamoj ka jong phi sa penjau ha ka khmat ka jong phi gan wasto ya hadin bla khle yu ne kumtu krwaj kumtu hadin bla krwaj kami kani ka hau ni kadaj ma kami ka na uni u ding jong uni kadaj te sa penjau ha ka shamoj ka jong phi bat sa penjau ha tu khmat ba phi mi khnyang la ne phi don ki effect na panta kini ki khmat ki jong phi kan te penjau hang tu tang ka tu kat ne por phi la yu i ba ka khmat ka jong phi kala long priang ba kala long fresh ba namar ba ki don ki chaj khnyang ki bala ban taj mo haki khmat ki jong phi te nak mata kini ki khmat da hanga ki ba don ki ba wan sim dawai hanga te nga ai ba dawai bandi kan nam ta ki khnyang ki ba per nam ta ki khmat mo re phi pan chule kam ta sukrwaj yo ne penjau yo tu ka bat hadin nang ta anda phila de penjau nang ta phisa sa penjau ha tu sopleng khmat jong phi tu rong bayong bat tu bali kan mo krwaj kum tu hadin bla mi kni ka penjau ha shamoj hadin nang ta sa ai ha tu khmat jong phi penjau be shi drop kum tu kan
drop sin laisin si singi kumta kabiang baik lar pidon kapot de tang kini hi ki jing batai ke jangan nam ta jong phi phang uni kodai de ngin second pan ha ka we pat ka video kublai shibo ne phi kublai nang khui phi baro